Kawei ka kudam khaw kaba don ha Bandua bad kaba la tip kum ka Jain Trading ka la shah khang tala ha ki HNYF na Ri Bhoi. Kata ka long hadien ba ki la ïoh jingtip ba katei ka kudam khaw ka la shalan sha kiwei ki dukan ïa u khaw uba la khleh lang bad u khaw plastik. Ka daw ba kaba la pynlong ïa ki nongïalam ka HNYF Northern Region ba kin leit khang tala ïa katei ka kudam khaw ka dei hadien ba ki la ïoh jingujor na ki paidbah kiba la pynpaw ba ki la ïoh ïa u khaw ba la khleh bad u khaw plastik na kawei ka dukan die khaw kaba la tip kum ka NP Store kaba don ha Pahamsyiem Nongpoh. Seng HNYF. Mynta mynstep hadien ba ngi ïoh ka complaint na ki nongshong shnong kiba leit thied khaw na ki dukan ration hapoh Nongpoh. Ki lap ba ïa uta u khaw la khleh khaw plastik. Te hadien ba ngi na ka liang jong ka seng bad ki dkhot ngi la leit ban hiar ban jurip ïa katei ka dukan, ngi lap shisha ba uta u khaw u don sha u khaw plastik. Te namar kata marsien hadien kata ngi shim ban jingtohkit na u trai jong katu ka dukan kaba ngi tip ba ka NP Store. U batai ïa ngi ba haba ïadei bad u khaw ba u wan thied na kane ka godown hapoh Khanapara. Te mar kumne hi ngi ruh ngim pynslem shuh, ngi wan ban ïakren bad une u manager ba peit ïa kane. Te une u manager u ong ba ïa une u khaw packet ba la dep pyllait shabar, ym don jingtip namar ba na stock la lut. Te hynrei ïa kaei kaba u batai pat de ka long ba don na kiwei pat ki briew kiba shong hangne, kiba dei ki briew ki jong kane ka godown hi, kiba la dep ai kane ka khaw sha ki. Te na ka liang ka seng shu ban ong ba ngi kum kine ki jait nongkhaïi mo, kiba leh tuh namar ban khaïi ki mar ki bym dei ban shu paidbah. Ngi shu ban ong ngi sngew ba ngim dei ban ai lad mo na ka liang ka seng. Ngin khang tala syndon beit bad nangta ngin sa ai sha ki bor jong ka aiñ. Namar lada ym dei ba ngi lap kumne, ba paidbah mynta la bam tip katno katno hajar ngut ki longïing kiba la ngat kum ha une u apot mo la ban ong. Te ka seng HNYF shu ban ong ba ngi la lap ba u don kti mo ha ryngkat ka jingwanlam une u nongthied, une u trai dukan ba na Nongpoh ba wan thied nangne napoh godown. Te u don lang bad ngi, te phi lah ban shim ka statement jong u ba un pynshisha ïa kane kaba ba ngi la lap na ka dukan jong u ba u khaw ba ki don ki khaw kiba khleh khaw plastik. Un ong ba ka Deputy Commissioner, ki bor jong ka aiñ ki dei ban shim action ïa kine ki Marwari kiba wan shukor ïa ka jaitbynriew jong ngi hapoh ka jylla Meghalaya ban wan die ki khaw kiba khleh da u khaw plastik. Ba na ka liang ka seng, lada ka sorkar kam shim ïa kane ka jingkitkhlieh bad kam shim ïa kane ka sienjam kaban ai jingsneng ïa kine ki Marwari, na ka liang ka seng kan ym shong khlieh kti. Na ka liang jong ngi tang kata ka jingpynpaw ha phi ki media bad sha paidbah. Bad ngin sa kren sha paidbah ba kito kiba thied khaw na NP Store ba kin leit pynphai noh ha katu ka dukan, namar ba utu u khaw u don ïa ka jingkhleh na u khaw plastik. Kata ka dei ka na ka liang jong ka seng kaba ngi shim ïa kata ka jingkitkhlieh. नाम मत है ना? ये चाबी हम लोग नहीं लेगा। ये गोडाउन संभालने के लिए हम लोग के साथ कोऑपरेट करो, तब आप लोग बचेगा, समझ गए ना? ये चाबी हम लोग नहीं लेगा, सिर्फ ताला बंद किया है, सिर्फ आप लोग को, मतलब, जब तक हम लोग कंप्लेन गवर्नमेंट को नहीं देगा ना, तब तक आप लोग खोलो मत, समझ गए ना? This godown only. There is one person named Narayan. He told me to take the rice from this godown only. So I called him up on that day, last month, I think. Last month on the 10th of July, I came here to buy silky rice from this godown, 20 packets. I'm a small retailer, not a big. ये पेट्रोल पंप के बगल में भी गोदाम है, पेट्रोल पंप के बगल में अंदर से जाएंगे, उसके अंदर में भी गोदाम है, दो। नहीं, आप बोला वहाँ से भी हो सकता है, लेकिन हम लोग को तो पता नहीं है ना। आप बोलने का तब तो हम लोग वहाँ नहीं जाएगा ना। एनी टाइम का जो माल आता है, एनी टाइम का ये बगल वाला गोदाम है, एनी टाइम उसमें आप देखो। आपका क्या श्योर है ये चावल वहीं से आया होगा? वो हम नहीं बता सकता। तो फिर आप अभी कैसा बोलता तो आप भी चलो। एनी टाइम का मतलब गोदाम वही है ना, माल वहाँ से आता है। वो तो माल यहीं से उठाया। खाली पैकेट मिला ना आपका, यहाँ में भी खाली पैकेट मिला। तो फिर वो कहाँ से आया? वो तो हो सकता है, खाली हो सकता है कि सब तो वो भी हो सकता है। चावल तो हम आपसे लिया, तभी तो आपके पास भी आया ना। आप लेके गया होगा तो हमको मालूम नहीं है, ठीक है? हम लोग के पास ये रखता भी नहीं है। आप मानता है कि आप नहीं है, लेकिन इधर का गोडाउन से ही हम उठाया था सामान, ठीक है? अभी आप बोल रहे हैं कि वो एनी टाइम वो कोई और गोडाउन का मालिक है, तो वो तो हम देखा नहीं है। अगर आप देखा है तो हम लोग को थोड़ा बता दीजिए। तो हम तो ये बोलता है कि एनी टाइम का और आगे वाला भी गोदाम है ना। वो तो हम लोग नहीं देखा ना सर, बताइएगा तब ना हम लोग देखेंगे। हम लोग को भी जाना है उसी के पास। कहाँ में?